Menta kasngi speaker jong ka yeng dorbar thau ain jong ka jilla uba met ba lingdo ulahir banjurib ya ka jakale ya ka thermal screening test ka badon hakat laimer berni har ribhoi district hadin baladep jurib na kaliang uba met ba ula pun pau ba ka jing penbit penbiang hakane ka jaka waklalong ka babit babiang bha hakaba umdon shu kanu ka jing tuna ba na kaliang uba met ba ula airu ka jing yero ikibor pnya jong ka district administration ka health department ba ikibor pahara jong ka ribhoi police department kumju ru ula kentu ya kipai ba nong snong jong ka jela hi barok kawe bakim dei ban shepting ya ka jingwan phai jong ki breu ki baudon sabar jela namar bana kaliang ka sarkar kalapan krea iki ikhtiar ki bapaka banya dano te khunyang jimpang covid-19 hakane ka sngi lai don langru umentri ka koi ka khia uba al hek bala senran langru de kinomi khmat jong ka jela ki MLA bat MDC ki bakanthop yu ba Renington Lingdo Tongkhar MLA jong ka Southwest Khasi Hills ba Meral Bonds MLA ka Nongpo constituency ba Jason Maulong MLA ka Umsning constituency ba Sosthenos Sotun MLA Jirang constituency ba George Lingdo MLA Umroy constituency ba uba Balajir Rani uba Dayu MDC ka Nongpo constituency nga sumanong ba kakabay bat ka di ka entry point ang po kasaw mo kalimer pon buhay iwan tar karpati kan minister di MLA jong ka buhay barok pa Meral Bond Sosthenes pa Jason pa George pa Renington na po maperwat pa tuwi parlok ndul ki joy deputy commissioner bagi officers barok jong ka buhay district Brokaway. So manong ba kajingwan mentakas ni kalong kumnuban I mean sim ya gini baro kiba don ni kede kebenta ka ba kraw ha ka ba i yo i ke jing trash tom ke duki pat kalong ke ba kajing don pa kam ka ba ki pet mentang ni kalong kabalong rezeki ba dan wala kataru ini kiwi baro ki badon ki bentar ki ani ke ni bag kim don kuno kuno sim rale ke dur mat to bi iau legi don sim jong ke jing IT ke jong ki ban trai ke ka kam la ka bentar ke jing biang jong ki dong sosnong don state pro ko ni so ban ong ba ngim ta sing don ka di health minister ru na sukmen ban yu ba ki protokol rane ki kendon kiba nakaliang jong ke entry point kawa kidi ban check bat ban bot berhenti ban bot dia kila le bha jadi kawai pagawai nami iba kendon kana kono kujunduna ini sokuru ba di barok kiba dan hne kidon ada kasif system man prakanta ke change duty but lagi ki try ka kam duty takumba labha bat lamang pada jongki ban pendek itu. Kejingnya kendu ke jongki bat DC bagi bor punya district. Marbati dan sudah pelong do dari meeting yang kesini untuk kilap yang ba kidang don kejingnya kiba nakaliang ke bor punya district ke kendu bat makan long bat mengkelat kelenti baki kumginong nikmat kendra bat sarkar tunggu lampang dengan yang dorbat soan budiyai kendu ke sarkar tingkat kejing ajung tempat di kowe kalong ba borobor hakadu kuno ka kam ko batrai kindon ben ki jingduna kende ki jingduna kimde banlong kita ki jingduna ki baki brio kimpo bantrai aba kita baki de bantrai kata kalong kowe kende ki jingduna hakajin bom tip ba kajin bom ya kendo ya ki case experience ko joki kita ki long ki ba ngidon kam ki bungin kido na kowe ka pos ko por nang manang pen klan ya kar kom tikam kata kalong ko dan kam ngayon iba nakaliang ka diskonsyon ni bagi department ko welfare ke health department police department na ikilale ka benda ka ba don kama barwat menendu rin ka review meeting ko bangina pelong ni smoba kan chemjing bha ya ka diskonsyon hangni ban handle ya baro praspa tam ki standard students but ki bawan nasabar ban point na Chennai kamtam ki ba lase kanong ke jing baik ki hang ni ban le lo baro screening ki baro class patam tenre nakaliang jong government inen batang ng health department ila simya karai ba kin bha no ya kabenta jong ki katu kani ki bawan la sibet
ka mamut ka Southwest Castles ka West Castles bat ka Riphoi district kinle hangni kadon ku basis pa an rupusan li ki kita ki ban 1 point sibet nang tay ka East Castles kinle asalo bat ya ka Giant Hills East but West kinle sa tay talaskay ti kita ki facilities ko baki la arrange na kanang government ko so baki gale ko de kata kalong na kabanta khasi tentia Garo Hills pada kilabo ya ka checking facilities amtang si Jagaru kawai kede po ISBT so koi ka kura kawai pada kede po Bajing Doba bat kawai larang bakla kede po tikrikila kar kumbala pentipina ngatai ba haki ti bahai kata ngatai kini kilong di steps ki ba mensua empat sungtu kumnu banle le bitang si Jaga kalong impossible let's say tang ya ka discussion ban penbiang lut ki tuna nama kata kada halor ki jingduna ki pemensua lapen bet lapen temai danang pen klancu ya kerkom rekam da ka baki sim ki step pedam kam na ka benta kumno ban ai ya kata ka ba na ki don kam ban le na ka benta gini ki ban wandung spok state ini yang neru ka itnar kalong ba ya ki de ki transit passengers lagi ki transit kali ki mi kimi peni khla lang haju ndre ki penya la ka jong ki le la ka jong ka benta ini ro kolong gawe ke badang kambat ke bayi nat ko pinya ada kali klam da don kanu ka jing tokit yaki hakabade bat register ki keteng ki jongki bat ban check ru ya ka ko ka khia jong kita ki baru ko state ke ju ya kani kalong ka badang kamba hakabade bat ki ki nongsong sunong jong ka state ke jongi bagi de ban ngimde ban don kanu ko jing safety yang lain ke jing sosial ngidon kam ba ki pait ba bat ki nong yalam snong khamtam ha ki snong ki jongki ki bo phe jong ka sip rokawe ki nang yai beteng ya ka jing ya kersan lam jongki ya kani ka jing ya khun jong ka sarkar ya une punya jepang covid-19 ban ka soman ong ni bang de ban ai kuble ya ki pait ba bat ki nong yalam snong khamtam hak mare ba de lingba ka jing ka jongki bangila ban baka sorka bat bangi hikunju baro kino sinong ngila ban penduna ba ya ki kes ki balong positif hakas state ke jogi de tang lumba kata de lada ki pat ba ki long panik ba ki long kulmar kata ka bon non bon ki jing ki begini kulo ni sama dingkong tinga ku play honorable speaker by lawan pet hi dalade ya ki jinon kam na tay jungi pai ba bawan nak shabar jonga state Meghalaya ke jongi kamtam no kumno ban ai jingeda yaki lingba kini ki jimpet bet na galyang jonga health department na administration bat jong boro na galyang jong pulit ru ya kaju upor ngidon ru MLA na Southwest Castles idon ke MLA baro nang na po Riphoi district ibadon ke jingkit kle daga bonta ke jing wan jong ipaiba sini gasti ke jongi ega i kum ke jing kle bangai pe hi bangi mala ong i honorable speaker mane jing duna hi gando hi don hi jing duna ni tai hin rei ngi hi kai lingba jing duna learn through experience ikadi jing duna hi hi kai ngi kumno bane ma kadi ka jing pang batmai ka ba gopde ka basuk ya ki nongtres health department ne nagalyang juga government ne juga administration ne ki police nong mala ban penbiang thik kat kum jing kam ikadi jing kam ki jong ki pai ba jongi kadi lingba ka jing experience jongi hi yu ban penbiang ki jing kam baro i la shim hagar view meeting ngelaong iki la sha iki banle ya sterilization but disinfection badadin melayu ya kata hadin gas pollution control board kan sa aga certificate ka ba abyang na em pleno nomor bahang ni ko ka betani dong po baru ki cases baru ki negative di kamdan kan nu ga jing eru dan ada penbiang kat kum ga protocol juga health advisory lala ban sha ban play ya ka betani hospital tambah ki di banyo sho ya ka certificate ka biang bakal along biang em ban pleno ya ka hospital